Bapinyo ia ki kubor man lagas ni warklet ban subscribe ya kanai ka channel kana kicha. Kajing up ia usnam batmai kalalong keleng kijaka la kalong hagi ying kisem lane hagi program balapan long da kisnong kiseng samla kiseng long kami lane ki kunhun baper. Kawai na ki program ka basong shit bah kadai ka balapalong da kaseng samla shnong sning proparbi hakalai pui trek unok pra araja arpar ka balapalong hakane hi kasnong. Hagaba hakane ka program layo ban shibanta da kinong roi kinong shat ke batbet kane kasnong ban pensong shit ya kajing up snam tamai. Laya don rangkat langru ki kertong na ki kunhun saing pertai baper kentup na ka parti HS PDP hagaba lawan ban saki bat ai jingkren daw sketri ka HS PDP samla balum lang nongbri ba Gilbert nongrum ukertong ka tranamal kongres ba don lang soklet ukertong na ka PDF ba Sunshine Makri ukertong na ka United Democratic Party urang ba snong kane gasnong ba Rocky Marwen usketri kane gasnong kinongkit kam kaseng samla snong bat kipai ba bubun balang. Layo kijing ai jingkren na ki kertong jong ki kunhun saing pertai baper hagaba kilakit bok kitwang ya gasnong ya kaseng samla bat khamtam ya usnem ubat mai da kijing kermen baune usnem unde usnem kijing kela ba kijing ku kerhai. Layo ru ban od ya oke kum shibanta ban piang buram ya usnem bat mai hakapor ka arbaji tik minmit da kinong sha khot ngobha wat kila airu da kijing shat ke ba pensong shet ya upai ba nong song snong. Para dun sa para kasi kilaw Day mapipat bastang ko ang ragis new Tang si Paulele kanyar wong Talin na yung Ang salyala piswa Wanda nga pinyayaw Jing bakla yung pidaw Mang pilo si tengan sa thaw Ang datong ganda sinang po karing balik klap Ang chuset da ki parshi kung ba si bay kilet ma Ki pasi ay kinbanya skor yung pikit ben ma Wajis ngap pat ya ki papri yung film TV Kat papauri mo yung medyo pikit lakot Ngaraway hok Bentang kisap yung mga ak Ngalabray ki kamroy na dubang asmak tupak Ngam tremal ngam terdrok siap yung mga tok Lain hok ngam kwa banyay lang tiyus nudok Nga kasi ngayon yung kumbayin kinong rap Dustul karing anong punjak kung baka may na yung trap Di kang baklado utranya jika budget ng sadap Marong ang piyang Sipon kijing dunang ngayon lang Kapar bakwa lyrics na tutak video ngaro ng pang Ngalas lang Sipon kito kapor kepala lit ng pala Sipon kijing dunang ngahang penbet yaw ding Upang adungo so Baro ki nong song snong bi jong ka snong sning property samla bani sha umba ibeleng i hus hagaju kopor ikun samla jong ka snong jongi ba penya sutnat ya kane ka program kajing rakhe tabang iju penlong na manla usnem hakane ka snong ba i ka jongi kum shibanta ban up ban pediang ya uni usnem ubat mai usnem ar ar lalet mandangin sayo ban pediang ya usnem ar pulai kador bar snong sning probabi rengkat bar kikun samla snong daga jingitri rengkat bar keseng long kemi ngisi penlong ya kene ke program daga ba IT ya kikun samla hagaba kade ka program kadai kum shimanta bandum banang ya kikun kikti ya kasong gathau bakan don kajingele sobha bar hagaju ka porru kumno kumsing sisem kumsisnong sithau nila banilum lang kumni ban up kmi lenti ban General Secretary jong kaseng samla shong samla bantai umba bat ya baro kidkhot ka executive committee hibaro kawai jong kaseng samla shnong kibalala ban penian bat kilala bat kaseng samla shnong kai ka jingkit bok kidreng ka jing khublai ba primson walada imdan rangkat bat ngi hangne Henry ka jingkit bok ya kisngi bandangwan ha ka jing penkhre ka jongi kum shimenta bane shimenta ha ka ni election sha ka ing dorbar thawan house nem arzar arfulai tengi priang sobha bat ngi ai ya iba balum lang nong beri shikintin Argentin naga benta iba primson makdo to isamla iba host ya kaneka program ba Rocky Marwen ibalong irang pasnong ibala ay kaneka lat kaneka benta kaneka por bangan yo ban simentalang ban ay kacingkren shikintin Argentin hapreng jong pilang ha kaneka
met hakabangi ap yaw snem ubatmai te ngayang hange nakaliang hakakerteng jong ba primson makdo ibade kandidat jong ke parti HSPDP umdai banga campaign election hange mo te henrei long ba ngasgo bonong ba hange nomor ba iba roki bade ramasnong ngai hange ka program ka paman ba perlong ijuk kenmau yang abarbor bankot hakum kini ke program dengan semua menong ban ai kublai ya fi ka darbar snong umsling perperbi bat kini kisamla kilong kami ki bala peniat ya kene ke program kane ke jingle kemen ban priang yang ne usnam butmai balai ngasgo menong kumta kane kade ka bak pelatam bat ka bai kham pen kemen yang i galong ba kane ke jing organize ke jongpi ha kane ka sin ka pemerintah kalalong ka bakam ipu iping susu pada kijuk islam kipor kipalalet namar hangne baro ladan lut mo pila khot lut ya baro ki i kandidat ngala abanom ki ba kiban sapoi hangdien ru te kane kalong ke ka ba sotenat kamdei ka boong bangin ong ban ya kade kataka campaign ka bangin ya wan ban ong ban ya peni la kijong kinia handrai kade ka bangin ya kemen lang kum sibenta ba baro ngini chung thau bat baro ngini kiban lang kum ka snong hi bat ki marjan snong ki badan bat ni ha saudong jong kani ka snong bat ngaken mau Kabei subun baruki bafila priang sobha inga ha kani ka jinglang ka jongpi kani ka program ka jongpi isketri snong hi bafil ki porlok ki porjor ki badon lang ni ki iba Gilbert iba don lang soklet iba nung bri ki judges ki seng samla jongga umsling probabi ki president secretary ki long jong kasnong umsling probabi nakaliang jonga ngadap da kachikemen habang ayo banwan mensim mentalang bayo banwan hagani ka janmit banyo bandon mentalang hagani ka jingle sobha jongpi bala organize lagi seng samla jong kasnong jongpi